U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la ïoh lait noh na ka jingsumar napoh Apollo Hospital Delhi hadien ba u la ïoh pat ïa ka jingkoit. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 18 tarik Nailur, u nongai ktien ka NPP uba dei ruh u MLA barim ka Mawsynram u Bah Himalaya Shangpliang u la ong ïa u Symbud Myntri Rangbah la pyllait noh napoh Apollo Hospital bad mynta u dang don hapoh Meghalaya House bad shen un sa wan phai noh sha Shillong ha kine ki khyndiat sngi ki ban wan. Ka jingai jingsumar ka la long kaba jop bad mynta u la don hapdeng ka met kaba koit ba khiah bad u la sdang ruh ban bam bad ban ïaid da lade hi, ong u Bah Shangpliang. Nalor kata u la pynpaw ruh ka jingkhublei ïa baroh kiba la duwai lem na ka bynta ka koit ka khiah jong u bad ruh ïa kito kiba la leit jngoh ïa u ha ka por ba u dang shah sumar hapoh Shillong bad ha Apollo kumjuh. Ngi ai khublei ïa baroh khamtam ïa ki nongshong shnong ka Pynursla kiba la duwai na ka bynta jong u, u la ong da kaba bynrap. U Symbud Myntri Rangbah un dang bteng ban shakri ïa ki paidbah ka jylla bad na ka liang ka party ka ai ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta jong u. Ha kane ka por, na ka liang ka party NPP, nga ai ïa ka jingkhublei ïa ki nongshong shnong baroh jong ka jylla jong ngi. Ha kane ka por nga kwah ban pyntip sha phi baroh ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi ba i Sir Prestone Tynsong, iba long i Deputy Chief Minister jong ka jylla jong ngi, i la mih noh na ka hospital kaba don ha Delhi ha ka jingsumar jong i na ka Apollo Hospital. Bad mynta i dang rest hapoh ka Meghalaya House ha Delhi. Ka khubor kaba nga kwah ban pyntip sha phi ka long ba ha kaba nga ïoh ban kren ïa i Sir Prestone Tynsong mynta ka sngi, i ong ba i la koit la khiah bha mynta bad mynta i ong ba don tang katto katne sngi ba in wan phai noh shapoh Shillong. Ngi kwah ban pyntip ba ka jingsumar ka jong i ka long kaba ïaid beit bad kaba jop. Bad mynta kumba i long ma i, i la ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah bha bad i la ïaid da lade bad i la sdang ban bam ïa ka bam kumba ju bam normally. Te haba nga kylli i, nga ong, Sir, lano phin poi noh sha Shillong? I ong, tang hapoh katto katne sngi nga la wan phai sha Shillong. Ha kane ka por nga kwah ba ngan ai ka jingkhublei ïa ki paralok baroh kiba la ïakitbok ïa i Sir Prestone ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah ha ka por i dang shah sumar. Nga ai khublei ruh ïa ki paralok baroh kiba la buh ha ki jingduwai ïa mynta i Sir Prestone. Bad kumjuh ïa ki paralok kiba la kloi ban leit ban peit ïa i ha ka por i don ha ka jingsumar hapoh Nazareth ha Shillong. Bad kumjuh ïa ki katto katne kiba la poi sha Delhi ban pyrshang ban ïakynduh ïa i. Ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei, ki para nongshong shnong, khamtam eh ïa ki nongbud bad ki para nongshong shnong jong ka constituency Pynursla kiba la buh ha ka jingduwai bad ki la kitbok ïa i Sir Prestone ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi ngeit ba ynda i la wan phai i Sir Prestone, in bteng biang ïa ka jingtrei jong i, in bteng biang ïa ka jingshakri jong i ïa u paidbah. Bad ngi baroh ngin ai ka kti kamon kadiang ban kyrshan ïa i Bah Prestone Tynsong. Khublei shibun.